Kane ka dei ka sngi kaba kmen ba sa shisien pat ngi ïoh ban wan hapdeng jong phi. Ngi don ka jingkren ha kane ka por ban ai ïa phi. Jingkren kaba lyngkot, hynrei nga ngeit ka dei kaba donkam. Ban wanlam ïa ngi ka jingkoit jingkhiah, ïa ka jingpyllait. Namar nga kwah ngan kren ha kane ka por shaphang u shah ha ka doh. U shah ha ka doh katkum ka ktien jong U Blei um dei satia ka jingpang. U shah ha ka doh katkum ka ktien jong U Blei u dei u kynja ksuid uba wan ban pynshitom. Bad ïa ka jingpang U Blei u la dep ban siewspah. La phah ïa U Jisu U Trai jong ngi ban siewspah ïa ki pop, ban kit ban bah ïa ki pop jong ngi halor ka diengphna. Bad ban kit ban bah ïa ki jingpang jong ngi halor ka diengphna. Ka jingpang ka dei kaba U Jisu u la dep ban siewspah. Hynrei u shah ha ka doh u dei u kynja mynsiem ksuid, u mynsiem bymman, u wan ban ïaleh ïa ki briew jong U Blei. To ngin ïa peit ïa kane ka por ba ngin sngewthuh shaphang une u shah ha ka doh. Namar bun ki briew ynda ki pang ki ong ba kane ka jingpang ka dei u shah ha ka doh, ba U Blei u shah khnang, ne u phah khnang ïa une u shah ha ka doh khnang ba ngin ym sarong. Bad ba da ka jingai ei ka jong U Blei kaba dap biang ïa ngi, ngin shah beit ïa kine ki jingpang da ka jingkmen. Namar ha ka por kaba ngi tlot, U Blei u ju pynjanai la ka bor. Hynrei lada phin peit na ka ktien U Blei, ka ktien U Blei ka kren shai ïa kine kiei kiei. To ngin ïa peit bad nga ha kane ka por katto katne shaphang une u shah ha ka doh, khnang ban long ka jingpynshai ïa kiba bun. To da ngi pule kane ka por na ka shithi kaba nyngkong u Paul sha ki Korinth. Jingshisha ka dei ka shithi kaba ar ka jong u Paul sha ki Korinth, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 7, u Paul u ong kumne. U ong, hynrei khnang ba ngan ym sngew khraw palat eh, namar ka jingkhraw kor tam eh kita ki jingpynpaw ba la buh ha nga ïa u shah ha ka doh, ka jingphah u Soitan keiñ ban ïoh ban pynshitom ïa nga, khnang ba ngan ym sngew khraw palat eh keiñ. Baibl ka ong ïa kine ki kyntien, to ngan pule sa shisien, nga kham pule suki ba phin sngewthuh. Hynrei khnang ba ngan ym sngew khraw palat eh, namar kata ka jingkhraw kor tam eh kita ki jingpynpaw la buh ha nga ïa u shah ha ka doh, ka jingphah u Soitan ban ïoh pynshitom ïa nga, khnang ba ngan ym sngew khraw palat eh keiñ. Paul u ong, la buh ha nga ïa u shah ha ka doh, ka jingphah u Soitan. Kane ka kyntien jingphah, ha ka ktien phareng ka ong messenger. U shah ha ka doh u dei u messenger jong u Soitan. Ne u dei u kynja mynsiem bymman ba la buh ha u Paul ba un ym sngew khraw palat, ba un ym sarong palat. Nga kwah ban ong ïa phi, U Blei um kwah ïa ngi ba ngin ïaid ha ki jingsarong. Kren ïa phi iwei pa iwei kine ki por, lada ngi sarong, ngi kop, ngi khlem. Kynmaw, lada phi dei ki khun jong U Blei, U Blei un shah hi ba ki shah ha ka doh, mynsiem ksuid, ki lah ban pynwit ïa phi khnang ngin ym sngew sarong. U Paul u kren shai ïa kane, la buh ha nga ïa u shah ha ka doh, ka jingphah ne u messenger na u Soitan ban ïoh ban pynshitom ïa nga, khnang ba ngan ym sngew khraw palat eh. Nangta u ong ine ki kyntien ha ka dkhot kaba 8, shaphang une nga la kyrpad lai sien ha U Trai ba un pynkynriah noh ïa u na nga. Te u la ong ha nga, ka jingai ei jong nga ka dap biang ïa me, namar la pynjanai ïa ka bor jong nga ha ka jingtlot. Baibl ka ong ine ki kyntien ba u Paul u duwai ha U Blei lai sien ban pynkynriah noh ïa u na nga. Phi, une um dei ka jingpang. Dei u mynsiem bymman, u dei u ksuid. U Paul ong ban pynkynriah noh ïa u na nga. Lada ka dei ka jingpang un ong ban pynkhiah noh ïa nga. Hynrei ban pynkynriah noh ïa u ïa une u mynsiem bymman na nga. U Blei u ong ïa u, u ong ka jingaiei jong nga ka dap biang ïa me. Namar la pynjanai ïa ka bor jong me ha ka jingtlot. Kumta u ong da kaba kmen eh namar kata nga kham leh thaw burom ha ka jingtlot jong nga. Ki Khristan kiba bun bha kiba nga ïohsngew naduh ki por kiba nga dang kham rit kham khynnah samla haduh ki sngi kiba mynta. Ki ong beit ïa kane ka kyntien. Ynda ki ïoh pang ki ong ka jingaiei ka jong U Trai ka dap biang ïa ngi. Ngin shah beit ïa ka jingpang da ka jingkmen. Hynrei da phi pule na ka ktien jong U Blei, ka ktien U Blei kam ong satia kumta. Hooid ka jingaiei jong U Blei ka don la ka jong ka jingtreikam ka jong ka. Te ka jingaiei U Blei kaba pynim kaba pyllait ïa ngi. Lada U Trai um phah ïa ka jingaiei jong u, ngim lah hi ban leh ei ei ruh em. Jisu u long ka jingaiei jong ngi. Hynrei ha kane ka bynta jong u shah ha ka doh, nga kwah ban ong ïa phi, une u shah ha ka doh u dei u mynsiem bymman. Um dei satia ka jingpang. Na kata ka daw U Blei u khlem weng ïa une. Na u Paul u khlem weng, lai sien u la duwai. Ngam tip un la duwai saw san sien hadien U Blei u leh kumno. Hynrei lai sien u la duwai. U khlem ïoh khiah satia, ne u khlem ïoh lait satia na une u mynsiem bymman. U Blei u ong ka jingaiei jong nga ka la dap biang ïa me. Na kata ka daw u ong da kaba kmen eh namar kata nga kham leh thaw burom ha ka jingtlot jong nga. Lada phi pang wat kmen ba phi pang. Lada phi tlot wat thaw burom ïa ka jingtlot jong phi. Namar ïa ka jingpang U Blei u la pynkhiah. Namar ïa ka jingtlot U Blei u kwah ban shim lut ïa ka jingtlot ïa ka jingkhrew jong ngi baroh. Bad uba da ka jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa phi. Nga kwah ngan kren khnang ïa kane ba phin sngewthuh ba ïa ka jingpynkhiah U Blei u la ai ïa ngi. La phah ïa u Jisu ban siewspah na ka bynta jong ngi. Ban kit lut ïa ka jingpang ka jingkhrew jong u. Nga mut ban ong ïa ka jingpang ka jingkhrew jong ngi baroh. Bad uba da ka jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa ngi. U Isaïah kumba 700 snem tam shuwa ba u Jisu un wan. U Isaïah u la ïathuh lypa ha ka kitab Isaïah ba 53. Kane ka dei baroh kawei la thoh shaphang ka jingshah jong U Trai jong ngi u Jisu Khrist. U Isaïah u thoh kumne. Na ka lynnong kaba 4. Nga mut ban ong na ka dkhot kaba 4. Isaïah 53:4. Shisha u la bah ïa ka jingkhuslai bad ïa ka jingsngewsih jong ngi. Ka jingkhuslai ka wan na ka ktien Hebru shuli. Ka jingsngewsih ka wan na ka ktien Hebru makop. Kane ka ktien shuli ka mut kam dei tang ka jingkhuslai, hynrei ka jingpang jingkhrew. Makop kam dei tang ka jingsngewsih, hynrei ka dei ka jingktha jingkynjut ruh. Nga lah ban ong ba shisha u la bah ïa ka jingkhuslai, ïa ka jingpang jingkhrew, ïa ka jingsngewsih, ïa ka jingktha ka jingkynjut jong ngi baroh. Pynban la ñiew ïa u ba la pynmong, ba la shoh da U Blei bad ba la pynjynjar. Hynrei la pynmong ïa une namar ki ryngkang jong ngi. La pynlwet ïa u namar ka jingbymleh, namar ka jingbymhok jong ngi. Bad ka jingpynshitom ka jingsuk jong ngi ka long halor jong u. Bad da ka jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Ka jingshitom, ka jingsuk jong ngi ka long halor jong u. Baibl ka ong, ka jingpynshitom, ka jingsuk jong ngi ka long halor jong u. Ha kiwei ki kyntien la pynshitom ïa u ba ngin suk ma ngi. Bad da ka jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Kumba u Isaïah u ïathuh lypa 700 snem mynshuwa, Jisu Khrist u wan ban long briew 2000 snem tam mynta. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ynda u Jisu u wan ban long briew, u la ïap halor ka diengphna na bynta jong ngi. U kit ïa ki pop jong ngi, u pynkhiah ïa kiba pang kiba khrew baroh. Ba u Mathaios u thoh kumne, na u Mathaios ka lynnong ba 8 ka dkhot kaba 16. Bad u la pynkhiah ïa kiba pang baroh. Ka dkhot kaba 17 ka ong, ba kumta yn ïoh pyndep ïa kata kaba la ong da u Isaïah u nongïathuhlypa. U da ong, u hi u la shimti ïa ka jingkhrew jong ngi bad u la bah ïa ka jingpang jong ngi. Te u Isaïah u la ïathuh lypa kumba nga la ong ïa phi 700 snem mynshuwa, ba u hi u la shimti ïa ka jingkhrew jong ngi, ba u la bah ïa ka jingpang jong ngi. Nga kwah ban ong ïa phi, u Jisu u la shimti ïa ka jingkhrew jong ngi, u la bah noh ïa ka jingpang jong ngi. Ngim donkam shuh ha kane ka por ba ngin da ïasaid, ba ngin da kyrpad, ba ngin da ïaïam, ngin ïalympat, ba ngin pynshitom ïa lade ba U Blei un pynkhiah ïa ngi. Namar ïa ka jingpynkhiah ka dei kaba u Jisu u la dep ban siewspah. U la dep ban shimti ïa ka jingkhrew jong ngi. U la bah noh ïa ka jingpang jong ngi. Ka dei ma ngi tang ba ngin ngeit. Lada ngi ngeit ba u la shimti ïa ka jingpang, u la bah noh ïa ka jingkhrew kumba ong ka ktien U Blei, phin ïohi shisha kito ki jingpang ki wan ïaleh ïa phi, kito baroh kin ym don bor. Ngim da donkam ban kyrpad lai sien kumba kyrpad ïa u shah ha ka doh. Kine ki mynsiem bymman kiba wan ïaleh ïa ngi, lehse lada ki don kiei kiei na ka jinglong jong ngi ba ngi sarong, ba ngi kyreit, ngi lah ba ngin hap ban duwai bun sien kumba leh u Paul. Hynrei shaphang ka jingpang, shaphang ka jingshitom, ka dei kaba U Blei u la dep ban siewspah. Phim da donkam ban ïasaid, phim da donkam ban pynshitom ïa lade katta katta. Tang shu ngeit, phin ïohi ka burom ka jong U Blei. Namar u Matthias u la thoh ba la pyndep ïa kata kaba la ong da u nongïathuhlypa u Isaïah, u hi u la shimti ïa ka jingkhrew jong ngi, u la bah ïa ka jingpang jong ngi. U la shimti ïa ki shuli, u la shimti ïa ki makop, kata ka jingkthai, ka jingkynjut, u la shimti ïa ki jingeh jong ngi baroh kiba ngi ïashem ha ka jingim jong ngi. Bad uba da ka jingjngem snam jong u la dep pynkhiah ïa ngi. Na kata ka daw lada phin pule na ka shithi u Petros ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 24, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Petros u ong kumne: Uba da lade hi u la bah noh ïa ki pop jong ngi ha kata ka dieng, haba u la ïap noh sha ka pop ba ngin ïoh im sha ka hok, uba da ka jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Baibl ka ong da ka jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, da lade hi u Jisu u la bah noh ïa ki pop jong ngi halor kata ka dieng. U ïap kum ka kuna na ka bynta ka pop jong ngi. U ïap kum ka kuna ruh na ka bynta ka jingpang jong ngi. U la siewspah ïa ngi halor ka diengphna. U la ïap noh sha ki pop ba ngin ïoh im sha ka hok. Bad uba da ka jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa phi. U Jisu u la dep ban shimti ïa ka jingpang. Kumta ngi dei ngin ngeit U Trai un ai ngi ka met kaba koit ba khiah. Lada don na pdeng jong phi phi ïakynduh jingpang kane ka por, wat ong, o kane ka dei kaba U Blei u phah. Kane ka jingpang ka dei ba U Blei u ai ba ngan im da ka jingaiei, ngan leh kmen ha ka jingtlot jong nga. Hynrei nga kwah phin ong ba da ka jingjngem snam ka jong u Jisu la pynkhiah ïa ngi. To U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por. Tang ine i jingkren iba lyngkot jong nga kane ka por. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Amen.